dang step ngimi ashlong ban lej shalang kawet ban wan hakani ying trap ka bakut ke seba habang irung hakani ying trap ngidap sha da kajing hun kemesim ngisu hun hadu kata ban i bakani ying trap kalong ka bakut ke seba ki parlok janga ki kemen ki shongkai hamadan bat don napreng jongi ki ba shet sha kat badang shet sha ngidai tu khana don ki batia don ki barki ma kanu kajing somuja itraying ru ilong iba bhamsim iba subun ngi shetsa hadin ba shetsa wa i kasha ngi di kasha ngi shong kai ngi tukhana bun ki topik baru kam bar hadin yang tabla disha ngi sami shabar don ki shong haying badon ki mi shabar ngi tingi le chpok klau ban le pe ya kajing long jong mariang ngi lap ya ka wei ka krema ko betnan nadina tang sami i kiso ma so phi bitnat ba ba saw ka itnat ki bang ban bam te hi nalor bang ya ap yo to so phi ban yo aktima ye to khana ban hadina ta ni la yo ban bam yo taw so phi ba i bang ba tadi nata di bal bam ya bang syakmat ban lit no shing shan shing trap halenting i ya kapung bitnat ya kamei mariang ka ba itnat ya kilum kiwa ya ki plang bejar ngam ani ka jing itnat do ata kapung kalong ka bakut ka bahe bat ka ba itnat do ata halenting lap ru ya ki senti baharu kom jing itnat kani ka jing trap nomor pakadon ya ki senti baharu kom kadon ya ka ya kipung saw sendeli kipung kidon ki jas tiu baharu kam kidon ki klau ki petap kadon ka krem kadon ka viewpoint ki pun ki ba penlong ini ka yung trip internet kidon ki jaj mat baru kam iri mo ki siar ki han don ki perlo jenga ki ya shongkai plu jembut ngapat ld dang ring video ngape ye ka jing internet joni ki yung trip te nga yo iru yo so phi badan hajan joni yung trip don ru ki jaj so ki bangi shani shum slang imnang ban bam dai don i perlok jangan sorry i ong bau ngiu so ulang ban bam te ki ya bam ngat ding ban bam don i perlok ba kham shutia yang en bam shoni da persok ta sapet pat la dau im ngin saya bam kini so pi dan hajan jong ing trem ngapet sha kham sharum ngai i tat yang ka ksha ji bitanan ngaring hajan nga zoom yu video i ani ka jing thiang ni ban dayo da sum ani ka wa kalong pe ba best sama te hadin nang ta kat badang ring ni ka video ngai alade yang mundur ni bang don sya jaka tenat ma ki perlo jangan don ki ba khwai dok kha ngai lit kam nang ri lai samut ki khwai dok kha don ni ba yo wa don ru ba ngat namar ba start ba dok kha ni pung ba hadin nang ta ngi selit bing sing trap ban bamja ni bamja ani ka jing sotnat do ta ni bang bijing bam ki ba tei ma ki ba khoi pusuba namar ba ya ki ni ki chur la de la yo dak ba thung ha ni ka jaka ki tra ki la penbiang ni ki jing thung ya ki ni ki jing bam ki ba khoi pusuba ki ba yop ni na jaka jong i te kani ke jing pen khra jong i ma bolong simple ba tang bolong pas bang do kata barok perlok jonga ki muja ki kemen ma ye bam da jing pu samrki ni sngo yal di bangi long shak bren bok ma bandon hani jaka ka ba khoi ki busuba bat ba ki traying ru long ki ba kloi ban yarap ingi ban penbiang ye ka bam gadi ni shong ban ye bam ya ta ka bam ka jing pang ka bam ka ba adu kata ngai la de nga da hun shisha nomor bang yo mo da ki jur baru kam jur im baru kam te ki perlo jangar long ta pada hadin yang ta yang hadin bang de bam mi se kre na ban mi na mo ni long ngidap shada ka jing dia ko musim bat ka jing mo ka jing so si ka background mar bang kapor kala point be bangin mi na shabar